Sa simpan panpaw ka jing sngongo iyo balay kini ka step bola peniyo yangi kini ka por ka bakordor ay ko balay pi baro ki bapet bat ki basngap ya ka ktin ka jong balay lang ba kani ka Good News TV ka jing pusan balengkot na ka ktin jong balay bangalabu ha kini ka step kalong naka gospel kat kum Matias kalnang kabakat ar kadukhat kaba arpho an pule ban an shin tangiti bantai ba ong kumni om penlip yaw saihon ubasa tadam kapang jong ka jinges lok hakani ka step ngalabu kalong wat non penlip no yaw saihon ubasa tadam ki para bangit bi usaihan uriw kenjak sai balasna kerpang ban pendan kam hagabatang syarat haba usaihan ume uai ka jingsyai hakajaka bedum une usaihan ume tang ladadan ka umpniang umla ban shume sa lendayai pendap daga umpniang ula ban lipno hakana kono kapor haba ka umpnyang kelar ngat no anda haba lar ngat no ka umpnyang ka basa kalong unshu penmi sa tangya ka tedam kilok kibi jonga hau trai jisu ublay kwa yang ibengin yai penme yaw saihon ban ai ka jingsyai haka bedom ngin omla ban penme yaw saihon lada ka umpnyang kamdan lada ka umpnyang jong mensim bakut kamdan haka do nu jongi ka jingsyai bakenja kristan kala ban lipno haka nu kanu kapor ngidi ban snuthu syai ya kani lada larngat no ka umpnyang bakenja mensim napo jongi kan wanra ya ka jingdom bat ya ka jingma ka bakra shisim balalipno ka jingsyai ka ba me no saihon ka jingim jongi ka long tangkum ka frame lani ka shinrong jong ka syarat batang uksai klem ka umpnyang day na kani ka daw ngidan kam bani pendap ya ka umpnyang jong mensim bakut haki kulpi jong ka do nut jong a jong pi hala ka sngi pan ka bor bu mensim bakut unyai pendap bat ya yalam yang ya ka hak bat haga jing shisha unang rai shemen sim haba utrang bo umensim bakut un betin haka jing jam jong u urai kumni mensim babha melayalam rikut ru men barim yang naru to botin mame halenti kabaim kawaipat kadaw bo nu sayhan umla ban mesa kalong onda habala thang ye u suki ulang jakliano habalalang jaklia umla shu ban ai jingshai kumajulong henry ushu ing suki bat unshu penmi tang ya katadam mengar kata usaihon udan kam ya ka jingyai penku bat yai pendap daga umpniang ki para bangit bi ngin omla ban penne ya ka ding hausaihon jong ka jing im kristan basisha ladaki jaklia jong ka pop kilalang hangi kading jong mensim bakut kamla ban yame rengkat lada ka pop kadan haka bajeli tam ka do nut jongi kuntang idon kam banai penku yala de naki jaklia baken japertai unang rai shaman sim habu terang ya ka jing longku ka beneng bakan long haka do nut jong urai haka sur jong ka jing kerpat akhmat ublai kumne bu ka jing longku ka boneng haka do nut balaswai bansa koma laylay syawai wat dasya ngidairu ban sutu syai ya kaniki para bangit biit bau soitan kwa baka ding jong mensim bakut kan yaime hau saihon jong ka jing im kristan kabakam snutrim syu kalong uyale kat bala ban pelip no shisendam yenu saihon badang satram naka do nut jong more jong no lada ula lip no ka mensim jong ikan smoothly bat kan sakama nak mat jong try
Unang rai siya mensim uang, ka mensim baju long sudah, kasakuma klem dawai. Uki perlok bayi jongah kani ke step. La bandan na pedeng jongi ki bala janlip na usaihan jong ka jingkemen. Usaihan jong ka jingi i. Ka jingi smuthu jingmon. Bat usaihan jong ka jingi buram mar keliang. La ru bandan bu usaihan jong ka jing duai bajar jar bat ka jing syakriyo belai menit bat men step. Kila sedang banlip no nak do nu ukpa ka kemi. Bat ki kun. Lani la sedang banlip no nak ying kisam jongi. Utrai jisu udang kuat haduk mentah meni. Banong penlip no yau saihan basak kedam nak do nu jong na jong pi. Nak ying kisam bat nak balang ru kumju. Langila ur langila kelon. Langila jat bat mat iki jing jauh mat ketang. Jisu te uang yang aye pi. Pilong kilok jonga. Ukuloro ban kener laki ketiba ai ka bor bangin penek sesisi empat. Yau sayhan jong ka jing in ka batmai. Habaki umat naki kemat jongi kimpat rengat. Jisu te kuat dalele ban berat no syabar yau sayhan basak kedam naka do nu jong ki kun ki jong u. Kuat baka jing long lok bat ki kanang yerham halakasni. Ukwa ru yang ay pi bangin ay penek yau sayhan. Ban ay ka jing syai naka bentajong ki weipat. Ay bahakan ni ka step kalong ka bor yang i. Bangin nang yad nang ni syakmat rengkat ka jingkut jingmut. Ban yay penek biang yau sayhan jong ka jing yaday jong i bat ublay. Tungin kemau bat yay pet syau. Lahabangidan haki jakat ray. Kijaka pulil ne hangno habangidan. Yay penek yau sayhan jong ka jinglong jing em kristan basisha. Ublaim kerku ublaim yaram. Ya ka kubor na kaketin jong u. Tungin ya duay. Ni aingu yame atray sisisin pat hakini ka step. Bambala penyo hangi. Ya kini kaketin ka jong me. Yarap yang yiru try. Banginang ban penne yau sayhan jong ka jing im bakin jaman sim haka jing aday jong ibat me. Namar ni smooth ho. Bangin ya haka ni kasngila da klemma me ngimlong ay ru em. Yarap baka jing aday jong ngimam sya penlip no hangno re hangno. Bats kan ya ka jing long man sim jong i. Bangin ya rengkat bat me. Shisha atray meju yalam yangi hakipor baro kunta bats kamru ya kajinglang mensim jongi ko kenrat habangidan hangno thong ya ketenrai jong kajinglang riu bulay hapo kado nut ka mensim jongi banginang la banang yay syakriya me kat bajing im dangsa hikai bat yalam yangi hakanigasngi haduk banda sepno jongka ay baka jing yat jong ikan long kabangin pendan buram yame. Pada hakarawai no to ay ka jing it ka jong balik pa na bom jukut. Ka jing ay utray nang penem jing Jesus Christ. Rengkat ka jing aslok man siyang bakut. Ay bikini ka jing kerku kinlang bat ni hakani kasni. Kibanget kibadam ban syakri ya ka kertang jong may hastalak pertay. Nadu mentala syah iski babam jukut ru. Amen.